Aku boleh fi we pui baro agan ni kapor agan ni step agan kerteng with Jesus Christ dan pedeng jong pi pet agan ni kapor step but let's say fi klam yo ban pet ha kapor step pi pet ha kapor mensingi na por janmit ni shwa ban thiaru ai ku boleh fi we pui baro agan kerteng with Jesus Christ ngadap da jing kemen ga bakraw ba ngayo ban ya kren biang but pi leng ba agan ni ketien ga jong boleh ban ngadap da jing sungu yu boleh bu dang ai kalat ya ga bang ila ban yalap yang ni gospel bat ngada sngo e je piru ba pi terang ba pi sliang ya ga ktien ga jong blai nga sngo ga ne ga pod na peng jong fi long si shatik kumu kairang u ba terang ya kita ki wa bat habo kairang u terang ki wa u yo ya kata ka ba udi ya kata ka bat ka ai jing shingyam ya kata ka shintur ga jong ka ai jing tengen ru ya kata ka met ga jong habo yo bandi ya kata ka ban nga nget aga ne ga sngi habangi terang yu tra habangi sliang yu tra utrai ai ngi ya ka ktien ka ba dai biang dan apeng jong fi terang e yu blai na mar ba blai ba filale pop aga jing im ga jong fi perkhat pi ong tep u blai udang it moyanga pi terang yu blai hanrei pim not ban wan hajan jong blai kalong gumu tu nuksa ya ka ba ngalayo snow ka ong ba unong tu umla ban khat yu pulit unong tu umla ban penjan yu pulit kalong kumju unong pop umla ban penjan yu blai unong pop umla ban jan ne ban khat yu blai namar ba blai ba unong tu ta habo khat te yu pulit un sa shakem tading tau kwa ban jingai no pulit kalong kumju bo priu habula le pop kwa ban khat yu blai namar ba la dau blai wan yo bon bishar no yo kata ga dei ka jing sngo thu ga jongi kata ga dei ka jing perkhat ga jongi haba nganga la le pop ka ba mot u blai un sa bishar nga berkata kala jatik aga khper eden haga por bu adam bat ka im kila le pop yu blai kila bam no to ding ya ga jing tip ya ga ba ba ka basniu bat hadin nang tala plate ki khmat junki kila snow thu ya ga ta ka jing bakla ga junki kila snow thu ya ga ta ka baki kila le pop shisha yu blai kila shep ting do kata kata kawan ka jing penrem haki kawan ka jing shep ting haki bat kumta kila persang ban ri yeladi ban buri yeladi na khmat jong ublai ka Bible ke thu ingi Genesis kan balagi ni khat prater ter kang ti kila yo snow ye jing sawa utrai bu blai bo do wan ya haga kper haga jing pengat ke sngi ti adam bat katna jong kila ya buri iladi na khmat utrai u bau blai hapdeng gi ding jong kata ka kper anda haba ki snow tho baki kila le pop anda haba ki kila snow tho baki la pen ken ya kata ka hukum ke jong blai kai ke bala jaki kawan ke jing shepting kawan ke jing leran kawan ke jing penrem bat kum ta ki persang ban buri yeladi nau blai kimla shu ban khat u blai shwai ga ta ki don ha ka presence ke jong blai shwai ga ta ki u blai ki kren be ki slok bu blai and anda haba ki kila le pop ki snul tho ba ka pop ka pen bitar yu blai ki snul tho ba ka pop ka pen so si yu blai ki snul tho ba ka pop ka pen jingai ki no blai kum ta kila ri yeladi kila buri yeladi hapdeng kita ki ding ban ngakwa banong ifi ka ni sngi ka bamenta anda habo adam bat ka im kilaburi uday ublay bo an wahat yaki bar wan wat om ba un pen rem sunan yaki om ba un pen yap yaki na ban bishar ban pha yaki shadu job hunri ulawan yaga ba un a yaki yaga ta jankop ulawan om ban pen rem hunri ban yarap yaki ngakwa banong ifi ka ni sngi menta don na pring jong fi ka ni ka por ngasngo papila le pop aga jing im ke jong fi bat kawan ke jing le ran aga jing im ke jong fi phim tip shu ban le kum no kawan ke jing pen rem bat pi sngo le ran ru wat tang ban kiu sheying mani ni tang ban duai ru pi sngo le ran namar fil ale ni ka pop pi tia man mit fi i ni ka pop pi pet man sngi fi i ni ka pop ba usaitan wan ban pen rem ya pi wan man kren ki skor ke jong fi ban ong bo blai map shu ya pi kwa banong fi ni sngi man talada dan pring ju fi ki samla ki bala hap hagata ka pop ka ba fi la ya hap samla kwa banong fi ni sngi ki ba menta wat num shongsa haju pai shu blai pan map no try ban nga ngek kwa banong fi ni sngi ki ba menta ban do menta ka sngi ka dai ya fi ban kala ka ba mut shisha ba phim dai shu ban le pat ya ka chu kwa banong fi ko mo Jisu umap ya ka do ka thai auria ya ka bala dei ban len thamau no ya ka kat kum ka an ka jong Moses la dei ban len thamau no ya ka la dei ban pen rem ya ka
Henry habalawan ra eka khmat jong Jisu. Jisu wang uno na pedeng jong fi uba klempop ke wang yu mau bening kong. Bagi kita kibri baru angta kilong shock. Kikendet bau Jisu keli mata ke jing keli. But nadu petemen hadu barit do kila berat ikiti mau ke jong ki. But kila let no na kata ke jaka. Baru Jisu keli ya kata ke brio. Ngakwa men pulih ke ne kapor. Tiu Jisu haba ula penieng ya ledi. Bat ba yu I yano inoru anrei tang ya kata ke brio. Ula ong haka. Ku brio hang no kita kinong mudui jong pa. Don bala penrem ya pa. Tigle itu don atrai. U Jisu lo ong ti haka. Ngaru ngam penrem ya pa. To kilit no. Bat wat le pop show. Tang kita. Uang ngaru ngam penrem ya pa. Tabatang gawe. Wat le pop show. Bun kibriu kile pop ba kile sile egeju iskeju kipan map kile sile egeju. Ada pile sile egeju pipin bitar yu blai. Tading tanga snow gani kesngi. Lada fila bakla ge jim ge jongfi. Balada fi lang samla le se pimla te ban control le ka bah lada fim pat dan ke jingtmu ban ya shongkurim no ka bah fi jingai shwa. Ka bah fi de kut shwaru de ka ke jinga dai ge jongfi. Yo ba pi hap shi hap ba ka pop ba ka ni ka pop kapin thang yu play. Labi iet jishayu Jisu. Labi iet jishayu try nget pinaman ban peniyam yu try. Nane nget pinaman ban pen so si yu. Ne pinum pen thang yu pinum pen mong yu kadon ke jongu. Bala labi iet jishayu try ngat fi jingai na kapop. Labi iet jishayu try jingai na kapop. Pi jingai ru na kapop. Ba pi si ru ya kapop. Banganget utraun ai bore fi ke sengi ke bamenta dan apa yang fi ale pop ki per haga jim jong pi la danga nyau tanga bon palat handre nga kwa banong fi ke sengi la daga ta ka pop ke penram ya fi ka dai ya fi ban pai shu trai bat ya ka ba fin I no menta hi wanam ongan sa I no pat hadien dengan sa le pat ka hadien renga kwa banong fi I no menta kita ka pop namar ka ni ka pop kanang pengam ya fi Syai kanang pengam ya fi pin poi sya kata kanyamra pin poi sya kata ka liulong ka baklam trai pin poi sya kata ka pung keding ka ap ya fi padin ta kwa banong fi sngo ba fi ka pop no pm le se ha ka pop fi pe ki film jaklia ha ki mobile ki jong fi no mentahi kwa banong fi wanam ong nga tlot ne ngan sa le ngan sa no no mentah namar utrai ong wat le pop show kani kanang penbrai pi bagane kan yalam pi wat shadow kata ka pop ya ka ba pin le shisharu ya ka ba pin pensusi LD bat pin pensusi yai tau pin le ba kum juru kala banlong ba pin pensusi ru yo blai kala banlong ru ba ha ba pi pet ya kini pin brai ban le chi thai nuti ban le chi gi thai demet ya ka ba pin le shata ya ka ba pin pensneu ya ka ta ka jing im ge jong pi tading ta wat nom pendap ya ki jing mut jong pi da ki ki ba thala na ke ban pen brai ya kata ka met ke jong fi pen brai ya kata ki khmat ke jong fi ka dai fi ke ne ke sngi phai shu trai pi pe ke ni film jaklia kan sai lam fi sha ka ba jaklia shisha tading ta am ka ba nong fi film dai usenran jong usoitan pi dai usenran jong Jesus Christ pi dai usenran jong Jesus Christ tading ta fi dai usenran jong Jisu bot no Jisu no ta ka sngi wanam jangai da u blai klam wan ban pen ram fi ka babel ge thoi kata puli ngani ka por no yones kun lang ka balai ngani khot ka ba khat nyau khat pra ka thin ka jong blai ka ong ne na ba blai shim la pha elo khon cha prathai bon pen rem ka prathai re bon pen em ka prathai da u tau ba nget ha onam pen rem re u tau ba nget ula rem lu pa na ba shim la nget ha ka kerteng u khon blai bala khamar we u Jisu shim la wan shin ka prathai ban pen rem ya hi Henry ban pen em yapi nagata ka pop ka ba pipi don nagata ka jing shate ka jing shakom ka ba pipi shakom ublay wan man pelat yapi Jisu wan man pelat yapi na Maria ka jing lai lo ukres la pelat yapi ong Galatia la masan ka khot ka maning ko madeng ta ka Bible ka ong tangan puli ka Galatia ka ne ka pon ka nong masan ka ne ka khot ka maning kong ka ong ne ya ka jing lai lo ukres la pelat yangi namar kata tu yang scam baru ai bo on riam yapi pat aga lengkor ka jing long marau Wat ai ba on riampat ya fi ha ka lengkor ka jinglong marang kwa brang fi utrai wan man aga jinglai lu ya fi ka ni sngi
Kajing lai lut na kata kajing ban kia namar kata ka pop ka filale. Kajing ban kia na kata kajing penrem. Utrai wan ongam wan ban penrem ifi. Ngawan ban map ifi. Ngawan ban penkesan ifi. Ngawan ban pendan buram ifi. Tading ta la da fi don haga bakum kata ka apot jung kajing im paino kala ka bamut mentah. Plas utrai. Yetu au Jisu ongala bakla try map yanga. Bo nom le shu pat yang ka pop. Wat nom le pai dien no na ka pop. Pai dien no naga ka pop mar ka pop da lele ru kam dei ka bathiang ka pop kam dei ka babang ka pop kam dei ka basngotnat pi le ka pop ka dei bakthang nagi bakthang bagan pen thang ni ka jing bi jong fi shabam jikot tadei da ga ni ka sngi haba pi la le pop wanum jingai no blai udon ban khat pat ya pi kumba u adam bat ka im ka tnga ga jo kila persang man buri eladi ngasngau ka ni ka pot pi ru wanam patri no blai Blay wan ban wat ifi lamang ni ka Khubor ka ni ka step ka bamanta ha ni ka ski ka bamanta wan ban wat ya pi ban ongkon pi sini ngawan mde bangan penram ya fi ringa wan ban pen em ya fi pi fly ka pop ngalong uba hok bat uba yaine ban map ya ka pop ka jong fi ban coach na ni fi nagata ka bom hok baro pi fly ka pop ka jong fi fly ka jung na ka jong fi utrai mde bon penram ya fi henry on pen em ya fi ka ni ka ski ban do manda ka ski lights na ni pi nang ta nagata ka jing shate nagata ka jing shakhom nagata ka jing brai ka khamat ka brai ka do bana ka jing sarong thala jong ka jing utrai pelaj fi nang ta fin brai tang yu Jisu fin im ban shakri tang yu ban persobha ya u bat tang yu ba fin im kata ka jing im ka ba fin long ka daw jong ka jing ku ba fin da long sha utau synran ba kata ka synran kan nongbut o bishisha jong Jisu Christ tadei da ko abang fi ka ni ka sngi utrai map fi lada pimdan jakalit chino pila banwan sha Potternet ke jingkhang juga Potternet ka play pila banwan shangi ki shakri ki jong blay ban yatho i ki jing e ki jong phi ya ka bangin yo ban dwai na kam ta jong phi ya ka bau Jisu un Nongthymmai ke jing ki jong phi un pelat ya phi nagata ka jing ban khia hagata ka men sim ke jong phi pidan ka ta ke jing sngo rem ke filong guilty ke jing ki jong phi bau play un ma phi bau play un Nongthymmai phi bangangai abangin ni kendo bangin ya dwai utra un ai phi ke jing ke Nongthymmai un pelat ya phi bau un pen yang ya phi ru naga benta ka buram ki jong try knang ba phi la shaban long ki synran ki jong Jesus Christ ya ga ba fin long ki synran ki jong ona do man ta sngi mangangai try kar khui fi ki sngi eno e ka perthai phim de synran jong saitan fi de synran u Jesus Christ tara eno e ka perthai eno to ki jing brai baro menta hinga ka abang fi eno ya ga ta eno namar kan ka pop ka ba phi le kan ka pop ka ba phi em kan mara jing kamen ni fi tang ka jing thang jang ka jing pang ka jing ngosi ba shisha tangga jing yap ino menta buat no yo Jesus Christ kamu Jisu khot u Petros na khot fi ga ni ka sngiru wan buat no yo trai kamu Jisu khot yo Matthias u khot ini ki synran ke ju u khot ya pi ra ga ni ka sngi ba fin long no u synran ba ka synran ke jong Jesus Christ tadai da buat yo trai best pelat ga jing ka long fi tiada mi ru aram ke men sngi ya kamen sim ka light loit men sim ka kamen kam dan ka ta ka jing kim ha ka men sim kam dan ka jing snosi kam dan ka ta ka jing khuslai kam dan ka ta ka jing thli kam dan ka ta ka jing thang kanum dan king kata ka jing pot dan ta ka jing smau tung ha man sim jong fi ta ka jing em ka jong fi kan long ka pangat pin im shisha ka ta ka jing em ha ka ta ki ayom shong pangat ong ka ktien ka jong blai pin im ha ka ta ki ayom shong pangat oh pin snow refresh yala de man la ka sngi haba pi bot yau Jisu bot no ka snow ka ni ka sngi bot no yau Jisu wala pin pat bot no man ta ka sngi utrai khot fi yong ale pikir lese bak pitar ne bak Petros ban bot no enga mo lese pikir teng Mary bot no enga long no kesenran dia tang bat Shillong ta kerteng Mary ripin long shisha kata ga Mary kaban bot yau Jesus Christ mo lese pikir teng Salome bot no yau Jesus Christ pin long no kesenran ga jong ni pikir teng Josephine pikir teng Jacqueline ni pikir teng ka ibadah shisha nga sngo ka por bon pin long shisha no na do mentah ibadah shisha fin long shisha ka ba shisha but utrai hi un pelong shisha ya fi ka jing im ju fi ka jot palat ka jing im jong fi ani ka pa su si ka pen thang sha fi re ga ne ga sngi ko ma fi ka teng ba da shisha utrai un ai fi ya ka ta ka ba shisha na mar fi bot ya ba shisha pin i ga jing im ga jong fi ka la long ga jing im ka ba thmai ka ba kmen fi ka teng kum no ra ga ne ga sngi ka ba dong fi ka teng Johannes fi ka teng John Fikir teng way. Filaman kerteng James ne Jacob fikir teng way. Filaman kerteng de utau ba bala perang ne ka ban ong fi utraji sha perang fi na mendaga singi mapin long unang but jong okay.
ngan duai hang ni ka por ka mentah ino itu ka pop wanum shong sa ga jing penram wanum shong sa ga pop wanum le sa sio bot no Jisu kat ifi ga si ong bot yang bot yang bot inga Phin shak ran ju ina duai ga singi mentah try ni ka por nga ai ngo ime ko pa me kat shibon gi ran ha ga ni ka singi ko kan ra try kin shibon gi breo ga ni ka singi ko try ni kon jeme ki be ma ga jing song si ga man sim mar ki la pop ime go try kim suk ga man sim ki lang a po ga no chung ki jimut perkhat ka ki ka pisa ka lang a man la ga singi kam dan shisha ga ta ga jing dap re tang ga ta ga jing sung thli bet try nga duai nam tani kon jeme ki dan ga spa ka po ga dan jing nang jing tip ki dan jing nang jing start ru try re kata kam man to ye ki go try mi I ka try ye ki ni kon gi jeme ki ya man la ga singi ki slai man la ga singi but try nga duai ha ga ni ga singi ha ka tang ga jeme Jisu bagi ni kon kin bot na imana do man ta ga singi dan apre ju ki dang emru hagata ga jing snot na jong ta ga jing em pinang em haga pop ino itu ga pop nga duai nga pendekut ene ga pop ga bate ga syukar pi haga kertengu Jisu ba fin long shisha usnran jong trai nga snot kertengu Freddy nga krani fi Freddy haga ne ga sngi ga kertengu Jisu ya ga ba pi pin ino ene ga pop ga jong fi ino ene ga pop ga jong fi bot no Jisu o pi sngo bang ene ga pop ga sangat no kan pen tang fi menta vidang sedang fi na sngo bang nga kwa bang ino ya ga pop bot no ya Jisu Chris. Phin long usnran bo blame panan kambor ba fi. Hallelujah. Nga duai nga ko fi. Hallelujah ya pi. Nga kren ya pi ka ne sngi. Hallelujah. Nga jing thang kan mi no na pi nga jing sosi kan light no na pi. But the shisha phin long ka breu ka shakriyo blai. Nga kwa banong fi. Dan ki ai idea fi na marba phila sha klem ga jim ga jong fi na phila sha e no au samla jong pi. Ki dan ki ai jing mut ba balai paduna kat no. Ne pha kerdu kat no. Balai pham le lang kum ju kum balai uni samla jong pha ne bali pam le lang kum ju kum bale nu tengah jong pha sange no ka bukum kata ka idea ne kwa ban ong fi ka ne sngi phi bi de ka breu ka bakin tang fi de ka breu ka bakerpang wanum protho bot ya kata ka pop bo to breu le phi de ka breu shisha ka bakhot phi de ka breu ka ba hok ka jong blai o nga nget adom ta ka sngi phin long ka breu ka nong bot ka sunran jong Jesus Christ phinum dan jing thang shu phinum dan shu ta ka min sim man revenge ne ka min sim man penhiar kaput re phin long ka min sim ka bakmen ka batengen phin long ka breu ka chamnot phin long ka breu ken kabalong focus bagatagalong mafifin shakri bet tangi Jisu ba pin buat bi tangi una do menaga sngi shibon ba utrai khot fi ga ne sngi ong wan buat no yang menta ngan pelong fi gi sunrad gi jonga utrai khot fi e no e gi jonga per e no e ni gi pop bar e no kan gi Jisu ba per e no utrai khot fi ong ale buat yang pelong fi sunran jonga ke duai ngar khoi fi pin long ki kin thai ki sunran ke bi shisha gi jong trai hallelujah fi pen ko ngo ina ga ktien hagar teng jong Jisu ngai amen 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 try ngar khoi fi try sai shibon ki sunran ga ni sngi so shibon ba gi sunran ai ngo try sawani kendo yang isne office jang Potternet sngi ba ar sngi ba lang si sa jaj ngi yo ban ya kran shu ngi yo ban ya slok shu ba ngangat i try onang ai bore fi pinang la ban chakri tat aduk sngi gi jingwan ke jo blame ngar khoi fi ngin sai syam pat khubla shibon amen